sengap ha hang ni balai ki nom me khalia kim im slam kim im temen ki yap koloi kim long kumbalong ki wei pat ki priu ha ki wei pat kiri lani ki wei pat ki jaka ko belai shi banai pi subscribers baru ki baju santar baik ki video sa ke channel Storyteller London News One ka arta jong ka jing im jong ki priu ka ya pher ka wei na ko wei pat kari Kidon kiri baka arta jong kibriu ki lengkot bah bat kidon pat kiri baki briu ki im temen bah hatu kani kadai naka jinglong jong kameriang hatu kadai naka bam kadi ne kadai naka jingnang jingsta hang ni nganora hp ki khat south ligri ki ba im temen tam ka persai number way Hong Kong ya ka Hong Kong latip kum kari ka baki briu ki im temen tam ka persai ka average snem jong ka jing im jong ki briu ka long prapusan point khat riu snem ki shenrang prapu ar point arpusan ki kentai prapu pra point sau snem number ar Japan ki briu Japan ki im prapu sau point khandai pui snem ki shenrang prapu wei point nyu pra snem ki kentai prapu nyu point khandai pui nyu snem number lai Macau Hari Macau ki briu ki im prapu sau point san snem prapu wei point ripau ki shenrang prapu nyu point sau khandai ki kentai number sau Switzerland ki briu Switzerland ki im prapu sau point khatwei snem ki shenrang prapu ar point arpun riu snem ki kentai prapu san point khandai pau snem number san Singapore ha Singapore ka average im temen jong ki briu kalong prapulai point khandai pulai snem prapui point khandai pau ki shenrang prapun riu point ar snem ki kentai number riu Spain ha Spain ki briu ki im prapulai point prapun riu snem prapui point khat sau snem ki shenrang prapun riu point san pusan snem ki kentai number new Italy ka averaging im jong ki briu kalong prapulai point prapun riu snem prapui point new pulai snem ki shenrang prapusan point prapusan snem ki kentai number pra Australia ka average jing im jong ki briu kalong prapulai point new khandai snem prapui point khandai pui snem ki shenrang prapusan point ribu pra snem ki kentai number khandai Iceland ka average jing im jong ki briu kalong prapulai point lai pui new snem prapui point khandai pui new ki shenrang prapusau point new pra ki kentai number shipau South Korea ka average jing im jong ki briu ha South Korea kalong prapulai point lai pusan snem ki shenrang prapu point arpu khandai ki kentai prapun riu point arpu pra number khatwei Israel ka average jing im jong ki briu ha Israel ki long prapulai point lai pu khandai snem prapui point new pu khandai ki shenrang prapu sau point new pu khandai ki kentai number khat ar Sweden ka average snem jong ka jing im jong ki briu ha Sweden kalong prapulai point khat pra snem prapui point san pu snem ki shenrang prapu sau point prapusan snem ki kentai number khat lai France ka average jing im jong ki briu ha France kalong prapulai snem shenrang prapu point khat sau snem kentai prapusan point new pulai snem number khat sau Martinique ka average arta jong ki briu ha katai kari kalong prapu ar point khandai pun riu snem ki shenrang new pu khandai point pun riu ki kentai prapusan point khandai pun riu kari ka baleng kotam ka jing im jong ki briu ha ka perthai kadai ha Central African Republic lada hae hangnu ha ka perthai ki ba im temen hi ki dei ki kentai hamme khalia dang dan ki ba im chis pa snem prapusan snem new pusan snem new pu snem Henry ki don pat ki ba im tang ki sau po san po nru po kumta ka average arta jong ki briu hamme khalia kadai tang riu pu ar point lai snem wal ngi hamme khalia ki ba ka average jing im jungi kadai tang riu pu ar snem Henry dang don ki ba im chispa duna la ne watam te sakite ki wei ki rilai ki ba ka average jong ki kadai prapu ar prapu lai snem kidang don bet ki ba im chispa san po arspa la ne arspa duna
Henry kiba im kumta ki day tangkan diat ngut. Namar kata anda kenya ka average. Kanwan no tang prapulai prapusao. Lani kanwan no tang hakin nrupuway nrupu arsnem. Kajingkeli kalong bale bangi kinong mekalia ngiyap koloi tan perlok sa comments next ladap stunat di channel jonga sai tu lagi perlok jongpi ladap stunat sai tu nga story dala London this one.